Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, the all new Altroz. Now, with more exciting features. Ka AnyRide, ka app ban book taxi bad bike, ban pynsuk ïa ka leit ka wan katkum ka jingdonkam jong phi, namar ba ngi ñiewkor ïa ka por jong phi. Download ïa kane ka app na ka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh ha India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. Ka samla Lorenza Songthiang ka la shah jied ban ïoh mihkhmat ïa ka ri India sha ka lympung ïalehkai Pankration World Combat Game kaban long ha Riyadh, Saudi Arabia ha u bnai Risaw 2023. Ha ka jingkren bad ki lad pathai khubor ha ka 3 tarik u Nailar 2023, ka samla Lorenza ka la ïathuh ba ha ka 4 tarik u Nailar 2023 kan sa mih ban leit sha Thailand ban pyntbit shuh shuh ïa lade shuwa ba kan leit ïashim bynta sha ka World Combat Game. Ka kyrteng jong nga ka dei Miss Lorenza Songthiang. Nga shong nga sah hapoh Laitkor Cantonment. Bad nga dei khun jong i Kong Anita Songthiang bad i Bah Doni Rani. Bad i mei jong nga ruh i dei i Kiang Nangbah Awardee jong ka arm wrestling. Bad i pa ruh i dei i Bala, national bad international medalist jong ka martial arts bapher. Bad dei ruh ha kajuh ka por ka i founder jong ki sports ki bapher bapher kum ka wushu, karate, kickboxing, nangta pankration kaba dang shu mih recently ka ski bad kiwei kiwei. Bad ka jiknedu. Te ha kane ka championship kaba nga leit shim bynta ka dei ka World Championship kaba la long hapoh Uzbekistan ha u bnai April. Bad ha kane ka championship nga la wanrah ïa ka bronze medal na kane ka championship ryngkat bad kiwei kiwei ki athletes na kiwei kiwei ki states. Bad na kiwei kiwei ki states. Te ha kane ka championship ngi don kata ka qualification round jong ka World Combat Games kaba la ithuh da ka International Olympic Committee, kaban sa long hapoh Riyadh, Saudi Arabia, mynta u snem ha u bnai October. Bad ha kane ka World Combat Games nga dei tang ma nga ka Khasi kaba create history hapoh Meghalaya kaba shah select ban leit shapoh World Combat Games. Kane ka World Combat Games kaban sa long hapoh Saudi Arabia. Bad ïa kine ki credits baroh khoit nga ai sha i pa, i ba la lam lynti ïa nga naduh mynshuwa dang rit haduh kat kane ka rta. Bad dei lyngba jong i ba nga sa ïoh ka jingithuh bad ka jing recognition na kiwei kiwei ki sports ki bapher bapher. Te ha ka kickboxing ruh nga la, ha u snem 2022 nga ïoh ïa ka silver medal ha ka Asian Championship kaba la long ha Thailand. Bad kiwei kiwei ki sports hapoh Sri Lanka ruh nga ïoh ïa ka gold medal ha ka jiknedu. Bad dei lyngba kine ki sports ba nga ïoh ban kiew ki kyrdan ki bapher bapher, ki platform ki bapher bapher. Bad kine ki baroh khoit nga ai khublei ïa i pa hi bad i mei kiba la support ïa nga ha kane ka jingïaid lynti. Bad mynta ngan leit ban pyntbit ïa lade shapoh Thailand, kata ka mut ngin mih lashai. Bad ka training jong nga kan sdang 6 tarik. Bad kane ka jingleit pyntbit jong nga sha Thailand kan ïadei bad kane ka sports pankration. Ha shuwa ba ngan leit shim bynta shapoh Saudi Arabia. Te tang kita ki ktien hi, nga kyrmen ba baroh na pdeng jong phi phin ïa buh jingduwai lem na ka bynta jong nga, khnang ngan poi suk poi saiñ shatei. Wat lada nga don jingeh khyndiat ruh, hynrei nga kyrmen ba U Blei un plie lad un plie lynti hi ïa nga, ïa kiba lehkai lang bad nga baroh, bad nga wish ïa baroh ki khynnah ki martial artist hapoh ka Meghalaya ba kin kiew, ba kin poi sha ka thong, bad ba kin lah ban wanrah shibun ka glories bad laurels na ka bynta ka state ka jong ngi.